Yaro you try perlok bangai member chang sasian pat ngapdang subhai phi syaka de YouTube channel kajik penthmai hani klemat perlok e jonga ngapan mam na phi ba ngamla ban penmi ye ki video na ki daw ki bamla kyar de hakane klemat pangawan biasa sien pat bania sami khubor shapi iwe pe iwe ka khubor ba bha ka khubor ka jong blek ka khubor ka ban ai jingman toy ba jing comment jis ngo bha hangi iwe pe iwe kamat ka bang pa bania samat phimata sni ka de la khot la bu ba la pha daw blei shwa bangin sedang bangin pet yak tin ko jong blei toy plep khle jingi khen diat ha ka jing duai au blei pa jingi ba bleng ni klemat try kan ai ka buram ka jingi ro shame ai ngo me try kan rat ki ba ro ki bam la le nam ta ka jingi we pi we ha ni klemat try kan rat ngadwai ko ba dan kala ba ni shwa pulik tin ko jong me to yarab ingi atrai kanrat bangin am stho ba champang ektin ko jongme ba yarab ingi atrai kanrat bangin bo eki haka donut ko jongi ba padan kam eki haka jinglong em jingi ba mala kasngi ngilong ki break ba tulot ki baduna ngilong ki break ki ba buon ki jingduna atrai kanrat itu da rekat mami bangi ba panda panbiang mami yangi ba betul ti mami yangi mawi ki pop kiran kangi jongi ne begini baru ipang tang jisu amen kinong tray joka kam ka jong blei omba kishu le ekatas bala aya ki henrei kade ka jingkhot ka bakan jablei henrei ki jubab ya ka jingkhot ka bakan jablei ublei umshim la khot engi bangi long ki ba perfect henrei u khot engi na mar ba u ulong ubayai ne tugin pulen ka tin ka jong blei perlok na ningkong thasal ni ka long ba san ka khot ka ba ar pusau utau ba khot ya phi ulong ubala banshania uban le ru ya kata hangningi i perlok ba ka tin jong blei ko ong ba utau ba khot engi ulong ubangila banshania ubat ulong ru bayai ne bantre ka kam ko jong blei la khot da ublei om da ubreu bangi tre ka kam ko jong blei perlok bunsin ngi jus ngo ba hatunga ngalong ubabha balai ba om shim lai i kata kam ka banga ngatre ban kawaru ka jingkali perlok ba balai kani ka long ka ba e bha hanrei ka tin ka jong blei ka ong ba ken mau ba phimshim la jit nga la jit ye phi ya ka bangin yo naw yo honest kal nong ka ba khat san ka khot ka ba khan rio ka jing khot ban trei ka kam ka jong blei kam dei bala sha khot da ka conference ni da ka balang ni da nu hanrei ka jing khot ka dei hi naw blei perlo bi e junga haba ublei khot ye phi ubat kemru ye phi wada padeng ki jing tolot ki babun ki jong phi wada padeng ki jing e ki babun ublei unyai bat kem ye phi ka batrei ka kam ka jong blei bun sin hi kala ban long ka bar kamen kala ban long ka bas ngau marwe kala ban long ka bas ngau e kala ban long ka ba la shakan tat kala ban long ru ka jing slam jong ka jing jubab bat ka jing le ba kanja man sim ka long ka ba shisha sam ka long ka ba shispa ar phuwe ka khot ka ba san ka ong utrai ulong unong sumar jong me utrai ulong ka jingka jong me ha ka kti ka mon jong me hangni ka pan i yangi parlok bau blei ude unong sumar ujongi uban don ka lang bat ngi ha ka no ka por ka bangi don ka me u phinlong ki batlot haba phi trei ka kam ka jong blei henrei ka bible ka ong ha ki ar koren kal nong ka ba khat ar kat khot ka ba khandai ka ong te ula ong hanga ka jingai e jonga ka dabyang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jingtolot da ka ba kamen e namar kata ngan kham le thau buram ya kita ki jingtolot jonga khnang ba ka bor ukres kan yo shongsa hanga perlok ublei umshim la ong ba phin dipen ha ka bor la de u ong ba phin dipen ha ka ta ka jing ai e ka jong u hangni ublei ha ba ula khot ya phi udon ru ya ka jing thu na ka banta ka jong phi iwi pi we perlok ha bangi pet ya ka Esther ka je thu khanash phang jo Esther ka long ka bas ngau tenat ba ha ba kala palla ki breu ki jong ka na ka ta jing sha pinyam hangni yin pet na Esther long ba saut khat ba khat saw ka ong namar lada pha phansngam no jar ha kani ka por te ka jing rab bar ka jing pala kan mi ya ki jiu na ka wei pat ka jaka henrei pha ba ka yem pa jong pha phin jon no bat e batip le si pha la
wan sha kata ka hima khnang na ka benta ka bakum ka ne ka por hang ning I perlok ba ya ka Esther ka lokum ka sim ha ka yeng sim bat perlok hang ning la iru ba ka apla ikta ki brio ki jongka kani baro ka de ka jing thu ka jong blei khnang ba kan long kata ka sim ha ka hima bat bakan yo ban pala ikta ki brio jongka kini baro ka de ka jing thu ka jong blei ka jing let mi ka jong phi ka jing ya puli bible ka jong phi ka jing duai ka jong phi bat ki wei kaya connect bat ka jing pen im ka jong ki wei pat to kini puli parlok na ki rom ka long ko ba shphau ka khot ka ba khat san kumno rude kin yo ya lap lemda la pha ya ki kumbala tho a ka no ba internet ki long ki kijat ki jong kita ki ba walam ya ka gospel jong ki ki ba bha hang ning I perlok ba shisha ka ka bajia ka balong ka long bala thu da U Blei ula khot ya phi ula bo ya phi ula pha ya phi ba pintre na ka banta ka jong u perlok ka beneng ka pen shong dor ya ka kam ka ba phitre haba ka perthei kam shimla aingo ya ka ka ba phi le ka nuksa ka ba khrau ka bangi ngila banyo ka dei na Ujisu ude unong tre ubakra jong ka kam ka jong Blei ulaya bon mer ulai sha ya ka jingkentat la skotho bakla ya u la kentat ya u bat ka basngo tanat ka long ba wan la kataru shem la do jikermen tengin pe na ka bible perlok na Lukas ka long ba khat khandai khot ka bashpho hangni perlok bi junga tin jong Blei ko ong na ba ukhu no bure ulawan ya ka banwat ban pen em ya ka bala ja no hang ni U Blei shimlawan ya ka ban ya kamen bani pen sung bha ya kita ki bure ki ba jana la ne ki ba perfect re uwan ya kita ki bure ki bla ja no ban walam pat ike sha ka sam ka jong Blei perlok bi janga la da udisu la sha halor ka dim phna na ka benta ki babun ki men sim ngirung ide banla ban sha ya kita ki jin jar na ka banta ka jong u ngimde bandu jingkermen ko kinong trei jong ka kam ka jong Blei ka basngau tanlat ka long haba pithat U Blei pen thamai ya phi bar haba phidu jingkermen U Blei ai bor ya phi haba shim lai ya ka kam ka ba phi pitrei U Blei udang trei bat phi perlok bi jonga kane ka khobor ka baling kot ngawalam shapi nganget scam ba pin so tho ba pin kemen ba so bha haba pitre ya ka kam ka jong Blei shibon ki jing kinwan shibon ki jing penwet kinwan shibon ki jing shakan tai kinwan shibon ki jing shakan tai ngin yo shibon kita ki jing jubab slam ngin yo henrei to kan ma ba U Blei unum ino e phi U Blei ndor ka lang bat phi ba nyai tre lang bat phi kaktin ka jong Blei ko ong shaki galatia kalnok ban red khot ka khandai ko ong tiha kabale babha wat ai bangin man that shu namar ha kaya babiang in yo ot lada ngim da do borno ki kentien ki bas ngautanat ki ba U Blei la ong hangi iwe piwe perlok bi junga ki baro kinja ha ka por ka babiang tengin yai tre bangin yai pen banai ka gospel bangin yai ya thu shaki we pat ki bam patip ya ka jing shisha ka tin ka jong Blei bat kiru kin yo mat ya ka jing thiang ka jong Blei ka jing bang ka jong Blei bat kiru kin yo ya ka ta ka jing kat khu ha ka jing em ka jong ki yai ne bat yai shakri yo Blei pin kut khu phi we pui bangin se kan do byang pan ha ka we ka video